Hynne to ka batch ka 7, la hynñiew sien da pass training heini hapoh Thadmuthlong C Phramer. Te nga mynshuwa da kreh kam u police battalion da bun tylli ki snem naduh 2008. Hajooh i por leh, kat i por dang em hapoh police battalion, sñiaw da pisa lang ai mynsiem yong nga. Hawa pait ïa ki khon khynroo khon khyllood kiwa em hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia ki yong i. Ïoh kjut nud ïa ki hawa pait bun leh kiwa dih kiwa bam, lane ki dih drok dih bhang, kiwa im ha ki kam kynthai, ha ki kam dakaid, shawah shaneng. Da ïoh leh katkam man katni bun suk accident ha man la ki sngi, bun ki leh kiwa dih muaid. Neng ki ïoh pynman ïa i kam ki khon khynroo khon khyllood kiwa em hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia. Te lada lai ki sha ki nongmihkhmut ki nongmihkhmat ki yong i leh ha jingïatoh ki MDC ki MLA, ym toh kam por mynshuwa. Kam por mynshuwa ka thap kreh ka thap khih ym em saja, ka dang dei khut ka la ïung. Lymne ïa kreh wa i, la kwah me join police, la kwah me join security, lane kwah me join home guard, lane shapoh office, sha ki department kiwa pher kiwa pher, dang suk ka ïoh kam ïoh jam. Tang nujor ni ha kini ki juk thymmei katkam man katni. Te lada i mynïei da i dang saja u ïarap. Wat kitu wa ïei leh dang bunsien dang saja. Kam ong ktien nongwei, those who help themselves, God help them. Ïarap ïa lade u bru, Blai ïarap u. Lada ki khynnah yong i ym ïei ki pynïoh saja kata ka jingïarap. Te katno kam te nga katu ka por da pyrkhat o, da lai luti kani ka kam u pait ne bynta kini yong security. Te da shong pyrkhat. Bad hadien leh tu da wanrah ïa kani ka thaw training ko em hini ha Thadmuthlong C Phramer. Ka jingrah ïa kani ka thaw training hini ym toh ko suk. Neibhah naduh ki thaw ki bhaw, ki ïung ki sem, phra khyndai tylli ki ïung, naduh ki boy hostel, girl hostel, ate, naduh ki dukan sha, naduh kini ki hall, conference hall, naduh office, naduh ki thaw chet, ki thaw sah, kini ki instructor, kini ki office staff hini leh, ym toh ko suk da ki spah spah ban ki tin. Te jooh i por leh, da ïoh katkam man i por dep da shah rah kani ka office ki yong i ko em hini. Te da kyrpad ïa ka sorkar haduh katkam man katte ym pu ïoh jingïarap. Mynta rah ïa kani ka thaw training katkam man hini, ki khon ki kti ki yong phi, ki em hapoh Ri Lum Khasi Jaiñtia lane em ki na Garo leh. Da sngewthuh wa u khynnah u sih salon, hynrei mynta po hini shane i jabeiñ yong o, shane leh kata ka jingim yong o. Em leh kawi ka manbei nita na mih Myntdu nang dep klam ko khon yong ka da duh jingkyrmen. Wa nang mih nita napoh kani katu ka center ko em hita ha Khliehtyrshi, nang mih u litai. Na rehab nita, da wan u shane ka thaw training ko em hini. Kati por mar dep training u em bha u da ïoh kreh u kam 7-8000 shi bnai. Hynrei katkam man katte da ïoh 24,000 shi bnai. Pynïoh kyrchan ka ïung ka sem, hynrei ka jingmut ka jingpyrkhat yong o da shane u. Te katno kam te, nga na ka liang ka yong nga leh, pyrshang nga kat u ïa u lah u thoh ki lad ki luti, mynta u pynroh, bun ki u phone ki sar la thikna u ïoh kreh, ïoh lai training, lam thikna, swei ka u lai, te ong dam lai leh hoi bait. Neibhah u la da i, kam ki khon khynroo khyllood, ki kynthai ki shynrang, lada buh i da u chei ha khmat, lada buh i da u nar ha khmat, shen la lai ym dam ki u dung. Te katno kam te nga kynmaw por khynroo yong nga. Katno nang lai mer khynroo mynshuwa ym toh katkam man katni ki juk ki katni ym ju em lai mer khyllood lane mer khynroo ki. Te kynmaw tu ka por. Lai lai ke kata kawi ka ïung. Te mynta por kata kawi ka ïung da lai mer khynroo i. Te te uwi u khon samla da thiah u ha ïung te kynthai. Poi poi thiah ban ban ka syn thiah te ïa u te ka miet. Mynta poi shi ïaw lai wan u samen. Te mynta em kata kawi ka khloo. Tang ka khnei lem lait ka u lai wan. Hei te. Te mynta poi hei te, em te ka skum khnei hei te. Da kha khon ka khnei hei te, khnei khian. Tu ka chit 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 nei khnei khian. Te mynta poi hei tu jom te ka bei ka shapoh, ong lai thok ba, thok ba mi ti khon yong ka. Hon ba ïa. Mynta jom u shi jom ne te ong choh noh, choh noh pynkhih. Ka ka chnong ka thaw roh kawi. Ïa sai wait, sai chping, da sai deiñ. Ong hei no em kata ka choh noh. Hon ba ïa mynta poi te da pynïoh pynkdaw ong heini psiah kane te ka khloo wa sbak. Tang da ka khnei da ym rap lait. Te hadien tip iwa toh te u khynnah ym toh em kata ka choh noh hynrei u teiñ bher u. Te i leh kam ki khon khynroo khon khyllood leh. Lada i buh i ïa ka jingeh ha khmat ym poi thong i shewon shewon leh. Katno kam te ym hau buh i ïa ka jingeh ha khmat. Hynrei lada ïoh kreh phi mynstep kawei mynne mih phi lei ni. Lada ïoh kreh phi da ki 6000, 50000, 15, 20 ter ter kamte shajrong. Lada ïoh phi tang psiah khlei hynrei i met ïong phi rap suk u psiah. Kam oi ka miu to ktung lada ïoh u psiah tang i khlei ïong ka hynrei ka i doh ïong ka le tang ïa u psiah. Te i le kam ki khon khynroo, khon khyllut, mo doh jingkyrmen i, to em i kate ka jingkyrmen. Phi ka mon u em u plan phi kate ka future, lane kate ka lawei ïong phi, ïa u psa phi, ïa ki khon ki kti, ki ïong phi, ki ïong nga. Kat u rang lai luti ha sla ïong pyrthai. Te kat u kam te. Bun ki khynnah ïong i mynta buh i da ki 5-6000, 7-8000 ong ki sñiaw im rka. Te kawei ka problem lane ka jingeh. Mynta ei wan i da ka 18000, 15000, 20000, katu pan ko ki u da em ïa ka experience certificate ki u da kreh chwa kam wa 1 snem lane 2 snem. Te mynta buh ruh katu wan le, waroh rah kti sar sar sñiawbha sar ïarap ong nga ne. Hynrei mynta kylli kim chwa che wan kreh phi ong nga te ym ju em kreh kane bha u pait pait khin khin ka salary te sñiaw swe kane. Te kat u kam te ong i phi ki khon khynroo khon khyllut. La ïoh phi tang psiah khlei. Sñiawbha u tiap ba chaphrang ham kynrad dien. I le ki khon khynroo khon khyllut. Ïoh luti lyngba ka jingïaid shah ka ïong phi, lyngba ka jingkreh shitom ka ïong phi. Daw ïoh i phi i kam mynstep man kawei. Te kawei nga kyrpad ïa u liang ki waheh khamtam ïa u MDC, u Sir Rikut Prin, sñiawbha u chim khia ïa na bynta kine ki khon khynroo khon khyllut ki ïong i, u ïaklam na bynta ki cement factory kita u em sha Lumshnong shatai. Kat ka u man kat te i dang shi thaw ïoh i u thap shatai hapoh Lumshnong shatai. Em kawei office na liang MPSS dang shi thaw ïoh i u thap. Nga kyrpad ïa phi kam ki wa em shatai, em ka bor. Em phi leh ka hok u ïaklam ha bynta, na bynta ki khon khynroo khon khyllut, u ïa fight phi na ka bynta ka im ka ïap ka jaitbru ka ïong i. Dei u ïaklam i, u ïoh i pynpsiah ïa kine ki khon khynroo khon khyllut ïong i. Shatai hapoh Lumshnong shatai. Lane kata ka East Jaintia shatai bun ha ki cement factory ki wa wan ba na bar bai. Ju ong ki waheh, ha u em ki khon la jong to i kdup i ki khon la jong. Te kat ka u man kat te, da kdup i da ki khon para. Shatai ki wa wan na Guwahati, ki wa wan na kheiñ ba na bar step ba ki wa wan ba u security kat ka u man shatai. I la da ïoh shatai le por por da man i kam wa shah punishment shatai. Mynta ïoh khynnah i kreh shatai, ong ki dem ko na. Te bun ki khynnah i complain nga na ka liang ngam tip o to nam to ne. Mynta poh Lumshnong shatai. Ong ki khynnah phah ki shi khloo, rah chlait lem shah ki, u rah deiñ rah tiar lem shah ki. Te poi miet shah sngon mo noh ki. Ym tip i u phah sngon ki. Hynrei man shah sngon mo ki dam noh ki. Te ong ki ïong phi dem ki rana. Nga ong a boi le, i boi i man kam katu ka thriang u ka myrsiang. A u khut ka thriang ka myrsiang. Mynta poi mo wot siang shi poi ne. Hynrei ei ka thriang ïa wot siang hi tu i krem thlu ïa katne. Mynta mut ka psiah dei, mynta mut ka wot siang, lane ka myrsiang u psiah hi tu i thlu jok bam ka thriang, ka thriang pynïaw ka wan nep i khmut ong ka ka khmut syiar lane ka jrong ter ne. Te mynta mut wot siang bam ïoh. Ong te ka wot siang, weng ka ro bam ne. Khlaiñ ja ka ro ka psar ne khlaiñ bam ka re. Ne daw man ïoh ka psiah. Te mynta phah wan u, mynta phah wan u. Myrsiang ïa ka thriang wan, en ka ïa ka thriang wan. Ha piling ja u thadir ne. Te ka thriang wan ka, man ïoh ka ro ngam chapoh, kam ïoh ka bam. Te kat ro kam te i le. Bun sien, em hi ki bynta, ki bynta, wa to. Mynta ïoh, mynta ïoh i ki jingbam le, hynrei mynta sñiaw suk i u bam, sñiaw thoh i daw dong i chadien. Te kat ro kam te, ha chwa u bam i hi hap tip i, katai ka jingbam ko, kam no jai u man katai ka jingbam na. Pastor le, u bok ïa ka jingduwai, ne ka kyrpang. Ne ka bynta kane ka thaw training ka ïong i hini, khnang kane ka thaw training i, man ka leh ko phoh ko pheiñ, man ka leh ko lai bait lai rynti. Mynstep man ko wi kat ka man katne hapoh Jaintia, to dang kane ka ïong MPSS ko da dep register, lane da recognize da ka Home Police Government of Meghalaya, ko da tipmit da ka sorkar. Khublei, chi hajar nguh, Jai Hind.